Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Film kendailat kadi ka film ka ba ngila de pelat ya ka pustar namar bang ngila pen teng hau senam beladat hatu ka porbadon ka ni ka jingpang klam corona ten rei hakini ki kendiat sengi ngayo ya ka kual na ka office jong kani ka tobacco control program jong ka government of Meghalaya ka ba ila khot yenga batong ba hakatu ka pustar jong ni udon u secret uba ngi pen nga kamdai daga intention bangan promote you secret rei kalong sibenta ka biadai bat ka ba ka jingya jong ka film te ngala batai kuntai doktor di yo ha jing sya kat kum ka an jong ka national tobacco control kamlong ban pen secret tengalaya percaya ba kamlong ngono ka jing thmo ban advertise lan ban promote atau secret ngileh pok film ngila datho ka jing sya man bawan kipat badi secret ngila ibet no smoking te i doktor ila ong ila kerpat ba ban num pendon kamsyu da ketuka pustar ke badon u secret hau baudi ha ketuka pustar te nakleng jungiro ngila menjur ya kata te ni ong bangin num pendon kamsyu ya katu nri itu ki baladon ke social media bala lot ndo macam senam ni ong kat bala tengin i kerpat i bri ban num ya share syu ya ketuka pustar ke badon u secret kenang bekan longkum kata kajing long kan num dei ke taban promote u secret te menta kasngi ngidon hangne nak menta bangin ngila det chna ka wei ka pustar ka batmai ha ka bangila delete no ya uni u secret bat ngasu bharu ban pentip shapi ba nginyo ban pen i biang ya ka film kendailat nadu ka ar punri utarik menta benai apo bijus nama bat ha ka artarik pedeng nginyo ban artarik april ngin sedang ban pen i pede ha galeria nama ka ar punri utarik ka ni ka galeria kan kamlai te ha galeria ngin sedang nadu artarik ke bah biju senama pede ngin sedang nadu ke arkotri jong benai maj ngala penuan ke khana gen tempat kidon pede ki katu ni ki jingjia kiba don ya ki jing shisha mendai baro ki jing shisha mut kendiat kensoi namar ba kepor banga ngalit pe ya ka location ken che kendai lap sha ban ring ting hapet hagnoi bentar namar pitip ka ka public place ngemla ban shu let shoot lang shoot untuk ngapan permission naga DC hakan ka jakangan shoot kat no baje te hai kidon kipor pada kipor bangalit pet ik tagi cekang ayo i yaki brio ki baya yang tu te kidon gi banga penwan kaju iki katu kan ki sin te kamut baga di barok ka di true story nri kidon kan ki benta ki pat ki banga wanra nak ek banga yo i apa kendailan kalau ngoi ke bahas ngau ternat ikni ke film ban ak kalau ka nangling jama compare ban ak agane ka kendailan bun sini ki film nga kham akum supporting actor lane kum comedian ta gane par kham long yui ma compare ni mai ta kadau ba compare kita ki road ta kawai ba ko ang director tangi le i ga di social media ki long ba si keren ba meta mo tang ka khandai la tharai ka kham ya don lingi malom malabat ka nega film mot ka nega film ka don ling ta ka rukom medeka ka jing sneng da menta ba ngia keren ha ka perthai lom to anda kila one page pa ya ka nega film kendailan kini iya ka jing shisha ka lom to inde ka jing mentoy pat ka jing sneng ka jing hikai kumno ban one pai sa ka jing bha man ngi ki priyo la ni tre ka no bakam dan babha nila pan kimcha swaban release ke poster ngai i tam steng do ka film ka second half but lengma ka film kala ketik bai ka jimon jing perkhat but kumbai ong i ba komanda sampliang kadon ibentak badan ka jing sisa ka penlong nga ban perkhat but meneru ngadang ya ina ya jimot hi bat ka tu kan ni ramba no yalam ong hajing sisa habang ila suthu ba kum kani ka apot kala tabluk yakatu kat ni ki khun samla ki jobi mar kidau hi kilong kiba don nong rem kawai ka ching hab ban ri phon rei
Marga kemau ya ke interview ke balale di ba Kermen Yuria menbai dang don ke BTC TV apa ya dia bakan ke ju isu dia kadon kam ka kenja social intervention in the form of counseling nganang ong menen dari beka sarkar kala ban intervene da ka ba ai kenja stipend for skill development di kibun ki ba ke sarkar le se kala ban yarap bat kunjuru ka imlang kasalang kamut kiseng barang ki senglong kibi ki dorbarsno namar ki ban shu kodaw ke jing bakla kabasuk namar ba kung bagi ong aktin nong way mo every sin has a past just as every sinner has a future ti katem jong yi kun ki pa benriu kasih hara kadi banya hak tu konong rem tim beriu tu play hakabangi ni ban persangkat bala halai bori barit ban wanra yaki na tu galenti ka bamdai ka bakta ya ka yaki simet bat kunjuru ya ka imlang ka salam ban perwandor pada galenti ka badai